kubor nakaslem jong unong san Hima. Kumbasan ngut kibrio kila du yala ka Jingjia balai pusan ngut kibala Mynsaw hadiin bagi coach Jong jong North East Express kabawan na Delhi balet sa Assam kila kelano ha Bihar ha kamiet jong singi balang. Ya kani la yathu do menteri rangba ukondet ki sangma da kabaong bola dap banya kran bat menteri beri kami ya kiral wa Ashwini Vaishnaw halor ka Jingjia Aksiden jokarel ha Bihar bala pentip basan ngut kila Khlad no balai pusan ngut kila Mynsaw ha ketika Jingjia bat kidang dan ha Jingjia sumar ha aims patna kat kom ka khubor balayo lom laong bakiti ki coach jong kategeral kila kala ha kajaka ka badon ha Raghunathpur station ha jan buksar ha kapor kamba khandai lai pusan men min menteri rangba ulai thu ruba labu kawe karal na kabanta ki bri ba shakta ha ketika Jingjia banwan phai sha Assam na do ne ka step ha ka jo kapor menteri rangba ulapan pa ba ka sarkar kadang yai trei Banwat banyak laki beri bana jela Meghalaya kidai ni kita kilai penyongut kibala Mynsaw Menteri rangba ke jelau kondet ke sangma habatho akaran san X ulapan pawi ke jing sngohun bantip baki brio jong kathan chatai lamingi kidan hapadeng ke jing shngan Menteri rangba ulapan pawru ya ke jing sngolam shaki long ying jo kilanot kibala du no ikbait bathon ha ke Jingjia ha ka bayade kani ke Jingjia ka sarkar jela kala bu do helpline number we pra not lai sau san lai henrio sau nak benda ki nong shong ka Meghalaya wala shakta akte ke Jingjia Aksiden lada ki don kam kanu ke Jingeram nalor kata lada don kam kerki ki nong shong ke jela Meghalaya ki bala shakta akte ke Jingjia kila ru ban pun ya ba ki thaba how number nyo pra khandai henrio we henrio nyo khandai sau san ubadan ha Meghalaya house Guwahati Kila ruban pun hau district transport officer karib hoi district uba ai kharmon hau number pra nyo not lai khandai ar lai but nam ta ki Jingeram kila ban pun hagi number khandai henrio iwe san ar not pra nyo iwe but nyo not san henrio ar nyo not henrio san